Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Ki khubor na po teran ki yathu baki bru ki banna katai ka jaka kila penlong ka jinya ki persyak sorkar. Bat ka jinya ki jongki kala sapriang keleng kari airan. Hagsni bala dep laong bakatai kari kadang rakhe ya ke jingdap sab hunrusnem jongka jinya ki pajba kabah tam naga Islamic Revolution. Badia katai lesak hero daga jingbitar kabajur jong pajba persya ya ki lingdo niam ki badon hakabor sensyar. Ki khubor ki ong baki nong shong snong kilapan pau ya ka jing persya ka jongki ya ka jing sensyar Islam lingba ka jing ya ki bala penlong haki surok ki ying bad bon ki nong ba hapo katai kari ki pajba ki badon hakatai ka nong ba hakeleng-keleng kila pertaro ya ki kentin sepang ka jingyap ya unong sensyar donbor kata kabatmu persya yau Ayatollah Ali Khamenei pajba kila penpau baka jingpitar persya ya ka sorkar teran kalawan hapdeng ka jingjur jongka jingyakan at hapo kari airan bat kabala pauru baka jingkiu ka jing nakaliang kayo kakot ka jing sya ino ben haka perthei bat ka jing bom snguhun jong ki pajba ya ki polisi jong ka sorkar kham tam haka jinga dei syapang ka jing lai lut jong ka long breu man breu hapo ka dei kari.